UMLA kaliang percaya jong Voice of the People's Party nanong krim ba aden masai moy ulakano bagi konsultan ki bathung da ka sarkar banle iki kam bat ki project ki bun kam bat lamit banile kai popji habashi benta ha ka jing yamir halor kamang tengka arhajar arpusan arjar arpun riu kaying dor bar thau ain ha ka sngi tho ding uba arden ulong ba ole yo jing tip na ki batrai ya ki kam ha po jong ki konsultan ba parabor kita ki konsultan balathung na ki sarkar ki songbet ha ka wei ke kamera kat ba tapat ya ki samla traisnong ki batrai kam ha po bandurut batrai ha ki project ba per kaba kam sngew samut kadai balaya thu yangi ba kita ki konsultan balathung da ka sarkar ki pulut bun ya ka pot jong ki ban yele kai popji lakan tho uba arden hakaba ulong ru bakane kam dai kapor ban chukot ya kibriu ki bashui shani abit ya ki kam ha ki samla trasnong kat ba ki simburom pat chalade ha kawai kaliang UMLA ka WP ukan tho tang eru ya ki skim bal pembana da sarkar hakaba ul keno ba kamang tangka balakren da menteri rangba ukon rat ke sama kalong tang ban kius kong yu ulong ba kadai kesin ke benangkong ban yo ba kiskim babun labu akmat da ke kantin menteri rangba CM kum ke skim CM farm CM elevate CM assurance CM skill mission CM SDF CM scholarship baterter ulong ba hakapor ba ulong MLA Chipeusnem arhajar pra hadu arhajar kat pra kadon tangkawai ke skim haga kerteng menteri rangba ka chief minister special rural development fund bat hapok kene ke skim la yo bun jaj ki skim man la usnem menta ki don chibun ki skim ki basdang da ka kantin CM hanrai hadu mentang impat yo ya ki skim CM SDF wat ladang ngila depha ya ka jing terwa sya ka sarkar la ong shu ba arden ulong ba ki skim bal pembana da ka sarkar ki longbet ya baro hanrai ha kene ke ba menta ulalap ba ki bayo skim la shujit bat pa ba kene ke sarkar ka persyang banwan ra ya ki skim ha kata kurkom bat pendu ya ka hok kinong mikmat bala syajid ha ki pat ba kapau ba ya ke skim la penwandur ha kata kurkom ban ai tang ye ki briu badon jingya dai bat kiseng bat badon ha kabor la ong ba arden